Lada ngan ong happy ba day tangka beneng Henry bun ki don shabar ka perthai jungi Henry ki bor ba day pet ki laburi ya ka jing shisha Henry menta kapor kalapoi kani kam day ka jing ya thu kana kani ka day ka jing itu House nem kat kandai spa saw punyo Hakashnong Roswell, New Mexico, United States of America kadon ka jing yu i ka ba iper ka bam ju yo i menu ru ipat ba ki ong bakadai kata ka weather balloon Henry ki nong tre sarkar ki lapan kala ya ka jing ya thu khana arsin ka ka ba ja shisha ha Roswell Om tang ha Amerika, Henry ha India, China, Badru ha Asia, ki pat ba kila UI ya ki UFO. Ha India ki sipai kila report ba kila UI ya ki light ki bayat klem jing ya per klem sur. Kum no kala batlong. Ka theory ka beningkong ka alien spacecraft. A theory ka ba military technology at ka theory ka balay ka jing yu i ka di ka jing klumar jong ka jabin beriyo Henry ka jing yu thu khana kadang sa Henry menta tungin kmi bah bun na ki UFO lalap ba kidai ki camera illusion drone ne ki jingya jung ki klor ka jingya per jung ka angle bat ka lens kala ban pelong e ka jung yu i ba per don satya kasaki bashisha ba ki UFO ki day ki alien spacecraft Henry kani kamut bangitip lut kapertai ka he palat kumta ka jingkali ka sa ni don marway lani em pakani kapertai lada pisngo baton ka jinghisha baburi like share but subscribe ya ka jing itu